Khublei shibun ïa phi baroh. Ngi kum ka team, na ka team S Kharsyntiew Channel kaba phi ju ïa support lut. Te ngi don hangne ha shnong Mawsahaw, ngi dang wan ring ïa kane ka film kaba kyrteng Ka Mon Jong Phi. Kam dei ka mon ba jwat lane ba satar, ne ka dei ka mon jong phi. Te namar ba ki artist kiba rim kim don lane bun kim ïalait. Don napdeng jong ki ki dang shu ïoh khlung rit, don napdeng jong ki ba dei kiba bun kam. Te na kata ka daw ngi don ne ba artist ba thymmai. Te kine ruh ki la tieng ïa ban shim ne ka role namar don napdeng jong ki ki tieng ban ak ruh. Ki ong ba tieng, ki shah comments kumne kumtei. Tangba ha nga marwei te kim dei ban tieng namar ba ha ka film te mo. Kin don ne kein wei ba ak bha, wei ba ak sniew. Ban shu ak bha, ak baroh lane ak sniew baroh te kin mih ha. Na kata ka daw ngi hap ban ïa support lang ïa ki. Namar ki dang thymmai, te sngewbha kyrpad ïa phi, phin support ïa ki. Te kyrpad ïa phi ba phin ym thew ki jingduna jong ki namar ki dang thymmai. Kine kiwei te ki bun ki actors kiba ngut ki dang shu mih hapoh Hello Meghalaya. Ricky te la mih teng hi. Te kumjuh Padu ruh ba dang thymmai. Tangba tong ïa sngew na pdeng jong ki, ki ken kumno iwei iwei ma. To, shim noh i, ine i actress i dei i teng i Liza. Shim Liza to. Na ka liang jong nga ruh mo, nga sngewtynnat mo ban ïoh ban shim bynta lang ha kane ka, mo, kane ka film jong ngi. Te nga ai khublei ruh mo ïa i S Kharsyntiew mo ba long i la khot sngewbha mo ïa ngi ruh ba ngin don bynta lang ha kane. Ha jingshisha nga lei ngam kwah mo ban ak ha kane mo. Ba ngan shim ïa kata ka role jong nga kein. Namar balei, ngam sngew ïahap ïa lade mo teng teng da nga sngap. Tangba lada ngam shim ma kane ruh em, ma i pat dei i la peit ki khmat ba pynlaw i ko ban shoh beit mo ïa ngi. Te ta ka daw ki ngi hap shim. Kaei kaba nga kwah ban ong pat ka long mo nga kwah ka jingsupport na phi ruh mo. Khamtam ngi ruh ngi dei kiba dang thymmai. Sa kawei ruh, ngan shu ong noh mo. Ngam lah mo ban deal bad ki comment section em, lada phi comment kumne kumtai mo. Ka long shibun lada ngin don beit ki jingbakla mo. Te nga kwah mo ïa phi baroh mo, nai comment tohmet mo. Ka pynlong ka pynduh mynsiem te ïa ngi ruh. Tang kata hi nga kwah. Ricky, ine i don i paralok jong nga. Man ka por ba phi call phi em, nga nga don bad i. Sngewbha Ricky, nai call than ïa nga. Namar mynta lei phi sngewthuh em, nga bad i don ngi la don jingïadei. Ka thut lada phi call phi text ïa nga. Ym dei ba nga bishni lane ba nga thait. Hynrei ka jingshisha te ba nga la don la u jong uba ïeit te kam long em kaba bha. Tang ba ngan ym klet Ricky ïa kato ka jingleh bha jong phi. Kumba nga la ong na sdang ba ngan sa pyndep, ngan sa pyndep. Te mynta ngi sngew sa iwei actress ruh, to ai kren. Te ïa nga ha kane ka series mo Maduh, i khot i Matti. Te na ka liang ka jong nga pat, ïa nga sngewtynnat ba i Maduh i la khot ak ïa ngi mo. Te nga shu kwah ban ong ai ka jingkyrshan ïa ngi mo, namar ngi dang long kiba dang thymmai. Te tang kumta hi, sngewbha ban ïa share, ïa like mo da la mih kane ka series ka jong ngi. Ricky, nga ruh nga sngewtynnat ban ïadon lang bad phi. Sa kawei, para baduk te ma, nangta sa ka ïaphi. Nga ruh nga sngewtynnat hi lada ngi ïaid lang bad phi ruh. To, mynta phi ïohsngew na kine arngut actress. Te ngi shim na u actor kumjuh ruh na i Padu. Te mo, nga ka kyrteng Rishan Lang Kharsyntiew. Te ha video te phi ïa tip, ïa shait khot ïa nga u Ricky. Te nga sngewtynnat palat mo na ka team naduh mynshuwa. Ha ka por ba shooting ïa into don ki jingduna i Maduh shait pynbeit. Te ïa ai mynsiem lang ruh ïa kane channel wat la da ka la slem mo ban pyllait video. Hynrei ïa ai mynsiem lang biang mynta, ngin pyrshang biang ban pynmih video. Te comment sngewbha nym ïa comment pathar, comment kiba dei ba dei. Oh, hap comment beit, phi dei ban comment beit tang ba phi hap ïa comment bha. Te tang kata hi sngewbha ban ïa like, share bad subscribe. Ya, memang donkam ong jingong te phi. Jai. Ba donkam pisa te. Donkam pan jingïarap ïa phi. Pisa? Ha. Oh. Balei, mut, kano ko? Mama trai. 1 lak. 1 lak? Te mut leh aïu ko? Em. Ki jingbakla kim dei jong phi. Ki dei jong ki jingleh jong nga kan ki jingbakla. To kaba nyngkong nga pynpaw ka jingsngewnguh lang ïa ngi baroh ba ngi don lang kane ka por. Hooid. Ïa nga phi i nga long u briew ba dang duna ha ki liang baroh hynrei nga pyrshang. Hooid kumba nga pynpaw nga don hapdeng ka jingsngewbha mynne shi mynta ïa kane ka bynta. Ïa kane ka jingïadon lang ha kane ban ïa act ïa kane ka film. Hynrei wat la nga don hapdeng ka jingsngewbha hynrei da ka jingïarap lang i Madu ban pynshai lang ïa nga. Bad ïa ngi lang ha kane ka por kumba la ong i Madu ba ngi don lang ki thymmai. Hynrei nga sngew ba ynda ba nga la ïa trei lang ïa kane ka kam nga sngew ba kam da jynjar eh haduh katta katta. Hynrei nga kyrpad ïa ki paralok baroh ba kin ïa kyrshan lang ïa kane ka film kaba ngi sa pynmih. Bad kumjuh ruh kyrshan lang ïa nga ba nga dang shu pyrshang ïa kane ka bynta ba ngan shim ban act lang ïa kane ka film. Hynrei ka kyrteng jong nga nga klet ban pynkynmaw ïa nga ki ju ïa khot Bah S Marngar mo. Ka shnong trai nga dei nangtai na ki thaiñ Mairang hi. Hynrei nga poi hangne, nga poi shongkha hangne shnong Wahkaliar hangne ki thaiñ Sohra. Te kumta hi paralok ïa kyrshan lem ïa kane ka film kaba ngi sa pynmih ngi. Tang kumta hi. Namar phi mynta ka pyrthei mynta re ka pisa sien ka la mih. Muju muju kan wan phai. Dei. Em u khynnah ba bha hi, peit kai nga u bylla ruh u biang beit hi. Ym ju pynïathuh khana, ym ju pynïakren sniew hano hano. U khynnah ruh ba biang hi. To, phi ïohsngew mynta na baroh kine ki artist ba don kiba don ei hangne, don ruh kiban sa join lang bad ngi ruh. Te bad hangne kawei ai khublei kyrpang ruh ïa baroh shisien kiba shim bynta, bad kawei ruh khamtam ine i nongring hangne ka por. Phim ïohi ine i nongring dei ka kam sha lyndet lyndet i don ine kam dei ine i nongring. I Bah Raymond Malngiang. Te khublei shibun ïa u Bah Raymond ruh ba u la don bynta lang bad ngi. Te kumjuh ne por shisien pat ine i khyllung iba sa shim bynta ine ruh. Te im pat nang ba ban kren te to ine i kyrteng sha ong i Dasha. Ma nangta de sa kawei nang ba ong kumne. Kumba ong ine i artist da phi ïohsngew ka tieng ki comments kiba tohmet tohmet. Te nga ruh kyrpad ne. Ngam ong ïa phi ju comments. Comments ba long kumta kai mo. Comments ka da ka pyni ïa ngi ki jingbakla jong ngi, ngim shu lei lei da phi pyni. Namar ngi bakla haba pyni. Te dei long ban comment tohmet tieng ki bym long bym long te. Ka don ïa jingktah ïa ngi ruh jaka ba ngin pynmih shuh ruh ngi tieng noh. Kata ka daw nga kyrpad ïa phi baroh kiba don. Ngam khang ïa phi ban comments, dei comments kata rukom ba kan ym ktah ïa mat ïong ïano ïano. Lane kan tang mo pynduh mynsiem ïano ïano. Te tang kita hi ruh shisien pat nga kyrpad ïa phi. Ba la ki dei ba thymmai ruh, ynda ki la leh bha pat de mo. Shah mai ha nga ruh teng teng kaba kumta shah mai pat de, shaphang la ïa klet, namar ngim tip ngi ïa ruh. Ba nga hap ai khublei ïa ki namar ki don sap shap ïa ban act. Namar balei kim tip khana khana ïa ruh, shu ong tang tu ruh ki na ki lah ban act. Mo, shisien pat, kynmaw pat, ba kane ka film kata kai, ka mon jong phi. Ym dei ka mon ba jwat. Te sngewbha ban sa ïa share, ïa like bad subscribe. Te khublei shibun. Hooid, i mei jong phi bad i mei jong nga mynshuwa ki ju pyndom ïa ngi. Ki ong ruh ba kin sa pynïathoh ïa nga bad ïa phi ynda ngi la heh. Tang ba Ricky, wat nym shim serious ïa kata. Shim ïa kato kum ka jingkren ha ka por ba ngi dang khynnah. Lada phi don jingmut ei ei Ricky ïa nga, klet noh shuwa Ricky. Buh shuwa ha kyndong ïa kita. Nga bad phi lei ngam sngew ïahap kyrdan ei ei ruh. Phi ka kyrdan shano, nga shano, ngam sngew ïahap phi Ricky. Bad da kynmaw, naduh mynta ka sngi pham dei shuh ban pynthut ïa nga, pham dei shuh ban text, pham dei shuh ban call. Pha phan ïaid la ka jong ti, nga la ka jong ti. Da kynmaw ïa kata. Pha sa leh em hi ba utu Ricky nongkyndong jong pha. Wat ju pynthut shuh ïa nga. To ba mei, lada phi donkam jingïarap lane phi sngewthuh, sa call ïa Ricky. Namar balei ma i lei i la dep ong lypa te ba i kloi ban ïarap ïa phi lada phi donkam ei ei ruh. Khamtam nga lei nga sah shatei. Ka jingïa mei ngam lah ban wan ruh shatei ban peit ïa phi. Tang ba ïa kaei kaba u Ricky u leh mynta ïa mei, ka jingleh bha jong u, ngan sa siew, ynda nga la ïoh kam ïoh jam ngan sa siew arshah ïa kaba u leh mynta ïa nga. Ka biang ai.